Ban san ha kaba kynja mynsiem ka long ban bud beit thik ïa ki briew ki jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Hato ki lah mo ki briew jong U Blei ban pynsan? Ki lah ne em? Ki lah ne em? Haleluya. Ban san ha ka jinglong kaba kynja mynsiem, ka jingim kaba kynja mynsiem. Bud ïa ki briew kiba kynja mynsiem. Bud ïa ki briew kiba kynja mynsiem. Peit, kane ka dei ka jingshisha. Ngan kren kane ki sngi. Phin da ïoh bud ïa u briew uba kynja doh, phi san na ka doh. Amen. Phi da ïoh bud ïa u briew uba kynja mynsiem, phi san ha kaba kynja mynsiem. Phi da ïoh bud ïa uto u briew uba kale, uba long kynrum kynram thmur ka jingtrei, phi roh thik kumto hi. Shu ong re ki briew, bit kpa uto te. Haleluya. Kumno kpa kumta hi khun. Phi da ïoh bud ïa u briew ba dynamite ba don ding, phi roh don ding beit. Haleluya. Haleluya. 100 na 100 kane ka long kumta. Amen. Haleluya. Ban san na kiba kynja mynsiem, ynda phi nang ban jied ban bud ïa ki briew ki jong U Blei. Amen. Ngan pyni ïa phi kane ka ktien, ngam don por ban leit pule Baibl. Joshua u dei tang u khynnah ha kata ka por ba la khot ïa u Moses. Amen. U ju bang ban leit peit beit kumno u leh kam ba u Moses ha ri Egypt. Haleluya. U ju experience shibun namar ba u Moses u leh kumto, u leh kumto. Haleluya. Bad u ju don beit ha kti ha kjat jong u Moses. Amen. Moses la tip ïa u kum u riewkhraw jong U Blei. La tip ïa u kum uta u hero of faith. U briew jong ka jingngeit. U riewkhraw jong ka jingngeit ïa u Moses. U briew jong ki kambah uba ïakren markhmat markhmat bad uba la ïohi ïa U Blei ruh. Amen. U Blei um lah ban buhrieh namar u ïeit palat ïa u Moses bad U Blei u pynpaw. Amen. Bad une u Joshua um lah hajan hajan. Bad nga ainguh u Moses u khlem dumok. Haleluya. U khlem ong, khynnah, balei phi bud ïa nga, phet. U khlem ong. Namar u tip ïa ka jingthrang. Haleluya. U Joshua u don ïa kata ka buit kaba rieh ka jong u ban bud ïa u briew jong U Blei. Bad u ïohi haba u apply ïa ka jingngeit. Amen. Haba u Moses u apply ïa ka jingngeit, haba u kren kumto kumto, une u Joshua ruh u peit beit. U leh kumto. U khlem pat tip ba un sa dei u nongïalam uba ar. Amen. U khlem pat tip, hynrei tang kawei ka ong ba un don kata ka jinglong dik dik ha ka jingim ka jong u Joshua. U bud beit thik pa thik. Katba ong u Moses, u shu kohnguh beit. Amen. Katba ong u shu kohnguh beit. Bad nga ong ïa phi, ïa une u briew ba shu kohnguh beit, U Blei u jied namar u ïohi ka dohnud. Haleluya. Haleluya. U briew bym len ïa ka jingshisha. Namar u la rung lang ïa kajuh ka spirit ba u ïoh kjit ïa u Moses. Amen. Amen. Ta ka daw ka la long u nongïalam uba ar jong ki khun Israel. Haba la rong noh ïa u Moses, u Joshua u shim bad u ïalam ban pynpoi Kanaan ïa ki khun Israel. Hato phim kwah seh? Haleluya. Haleluya. Joshua u ïalam ban pynpoi Kanaan ïa ki khun Israel namar kaba u nang ban bud ïa ki briew jong U Blei. U apply beit thik. Amen. Lada kam dei ba um bud ïa u Moses ha ka por ba mar ba shu shim kum u nongïalam, u hap ban ïaid ïa kaei? Ïa ka wah Jordan. U Moses mar ba sdang ban ïalam, u ïa ka jingeh kaba nyngkong ka dei kaei? Ïa ka duriaw kaba saw. Haleluya. U Joshua u tip thik, nga ïohi ïa utu u nongïalam jong nga mynshuwa u ïaid ïa ka duriaw ba saw. Nga ruh nga ïa kane ka duriaw, ïa kane kaei? Ïa ka wah Jordan. Haleluya. Moses u pynbaptis ha ka duriaw kaba saw. Bad une u Joshua u pynbaptis ïa ki ha ka wah Jordan. Dei u juh. Amen. U san kumjuh. Haleluya. Nga la ong ïa phi balei bym thung ïa u Aaron shisien. Jait da hynmen san kham rangbah. Shipara te thung ïa u bah. Hynrei U Blei u jied ïa uba beit dohnud. Haleluya. Uba nang ban peit ïa ki briew jong U Blei kumno u leh. Haleluya. Bar kaba nga kwah ban pyni ïa phi. Ki briew kiba bud thik ïa ki briew jong U Blei ki dei ki briew kiba san irak ha kaba kynja mynsiem. Elijah, Elisha. Amen. Elisha u bud ïa u Elijah. Amen. Kumno u leh une u Elijah, u Elisha u apply beit. U wan, nga trai, u wan practice ha ïing marwei marwei. Amen. Mynsngi mynsngi u bud, u leh kumto, u duwai briew kumto, u leh kumto, u leh kumto, u buh kti kumto, u pule Baibl, u sdang kumto, u sdang kumto. Pule Baibl, u lum kumto, u lum kumto, u wallam kumto. Bad ki briew ki ktah. Nga sngew kumba une u Elisha u wan apply ïa kajuh ka formula ha ïing. Por kaba la rong noh ïa u Elijah, ka jingpynsleh kaba ar shah ka hap ha u Elisha. Haleluya. Haleluya. Namar balei? Ba u dei u briew uba bud thik ïa u briew jong U Blei. Haleluya. Amen. Ka nuksa kaba lai kaba ngan pyni ïa phi hangne ka long ïa u Samuel. Amen. U Samuel uba bud ïa une u Eli u briew jong U Blei. Kumno u duwai, u leh lyngdoh ha kata ka duwan ka jong U Blei. U dem khohsiew. Namar phi ong kumno? U Samuel dang khyllung ba leit buh ïa u ha ka temple. Amen. Ha ka tabernacle. Dang khynnah. Bad une u Samuel u la san, u la san, u la san, u la jied ïa kajuh ka spirit ka jong une u lyngdoh. Haleluya. Kumno u leh? Ma u ruh u leh. Bad khadduh U Blei u kren ïa u Samuel. Bad u kylla long kum u nongïohi jong ki Israel. Phi kwah ïa kano kano kaba rieh, leit sha Samuel, un batai. U Saul ruh mynshuwa u jah da ki langbrot jong u kpa jong u. Kim lap shuh, wat haei kim lap shuh ïa ki blang. Leit ïa u Samuel, sa ong, bad khuslai me ki la lap ïa ki blang jong me, u kpa jong me. Namar u dei u nongïohi. Amen. U mih na ei? Na u briew jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Khadduh ngan pyni ïa phi ka nuksa, ka jingsan kaba kynja. Ynda phi ïakynduh ïa ki briew jong U Blei kiba la pynsleh, bad phin bud ïa ki, ka long beit thik kumta. Haleluya. Haleluya. Ka bynta kaba khadduh ngan pyni ïa phi, u Timothi. Amen. U Timothi u dei u briew, u pastor uba bud beit thik ïa ka jingïalam, ka jinghikai ka jong u apostol Paul. Amen. U shu leit ïabat pla nyngkong, peit shane. Ha ka por kaba sdang ïa ka jingïalap, u shu leit ïa pynbat pla jong no? Jong no? Jong u apostol Paul. Kat shaba leit, um pat nang ïalap. Amen. U nang ap rikhi, u nang ap pynshngaiñ ïa u Paul haba u ïalap. Haleluya. Katba u leit, ka Baibl ka ïathuh, khadduh la ordain ïa u kum u briew jong ka jingngeit. Haleluya. U dei u riewkhraw. Ka daw ka long kaba u bud ïa u briew jong U Blei uba dei. Nga ong ïa phi, lada phi bakla ban bud, phin ym san. Nga ïohsngew sngewthuh bakla. Ïohsngew phi kwah phi bud eh ïa nga, lada phi ïohi ba ngam ïalap bakla, nai bud ïa nga. Haleluya. Nai bud. Amen. Haleluya. Ïohsngew da ong nga da kren ïa kane sa ong beit, eh, tu pastor kwah phi bud eh ïa la jong Trai. Nga ong ïa phi, lada phim mon, nai bud. Haleluya. Amen. Nga kwah nga ong ïa phi, lada phi jied ïa ki briew ka jong U Blei kaba shisha, phi long beit thik kumta. Bad lada phi jied ïa ki bym dei, phin sa babe. Ni tai kiwei la shim pat, shim pat suwut suwut. Ngi pat de, kajuh ko ktek shi ko ktek, namar balei? Bakla. Haleluya. Haleluya. Phi da bud phi jai long ki dei ki kmie ki kpa ki bym salia. Ki khun rot thik. Amen. Ki dei bang, tam lei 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 lei. Ki dei khun rot tam lei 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 lei. Amen. Haleluya. Phi long bless. Haleluya. Haleluya. Amen. Ta ka daw ka jingsan ne kaba kynja mynsiem ka long. Ynda phi ïashem bad ki briew ka jong U Blei kiba shisha. Kiba nud ban kren ïa ka jingshisha. Bad phi ruh phi long ki briew kiba shisha. Haei ba phi leit, phi long beit thik kumta. Amen. Kam don ka jingarsap. Kam don kano kano kaba phi rieh. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Ka dei ka jingshisha. Ki khun ka jong U Blei. Amen. Ai nguh ïa U Blei. Blei jong ngi long Blei babha, Blei bakhraw haduh katta katta. Nga kwah ban kren jrong ïa kane tang ba nga peit ka por kam ap. Lada dei ba U Blei u ai lad ngan sa kren biang. Ban bud ïa ki briew ka jong U Blei phin mad shibun ki jingkyrkhu. Namar kaba U Blei um kren ïa baroh, u kren ha uto bad phin peit. Haleluya. Ki buit kiba rieh tang kiba ïajan ki shem ba ki lap ïa ki buit kiba rit. Kumba nga ong ïa phi. Ki la mad ïa ka.